Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ka VPP Rambra Jerngam Constituency Hagajinglam Organizing Secretary Uba Robert B. Walang haringkat kirurang ba ke party Hilsngi ba Arjong katayo kilalet benukendu iu Superintendent of Police ke West Khasi Hills District hagbede berjingduna berjingbombiang jong ki Border Police Outpost kata ke Langpi ibat ke Umadi Border Police Outpost ki nong yalam jong ke VPP Rambra hebapen pau halor kini kapang kilaong ba keseng hadian kijingyo bandit jurip ikini ki arteli ki outpost kilalap be shibun kijingduna kum gajing bompat don ke building berpura jong ke Langpi BOP bat gajing duna hajing don ki police force ke badan tangkum ba khat sangut shu kilaong ru bah papai shaka umali BOP haduk menta la penlong ketam haka umali Presbyterian LP school la kumba dus nam ke bala penduk nong shikat de ki khna school nemar haduk menta ki khna ki habban shong haka community hall jong ke shnong ke badan tang shikamra ke bah ke pol liur ke sngam bat kamdan ne ke jingshai ke batikna nang ta kilo ongru hagajinglap jong ka seng kalong ka ba om iya hab ban pensyong i khna school hukum kani jinglong jong ka kamra ka bala ban ka ta le se war ka jingkwat jingkhya jong ki khna rit kile thuru ba ka jinglet ban kendu USP habede ber kini ki benta nak liang jong ula kular ban shimi ki sin jam ki ba hatam ban pen bha nak da ka jingbet jingbyang jong kini ki outpost hendrei ula ong ba ka syong ki bor ki ba halor nak liang ka seng ka pendam jure ka sarkar ba ki benta baro ki bede ba ka syong suk syong shngan hak jaka khaput ka pauting kren ka jingbom shimkhya kumba shimkhya ki bor pulit hak jaka sor shu ki long ru balada ka yai long kumni ka pin ishai ba ka sarkar kam kwa ban pin khlan ki bor yada hak jaka khaput bat ka kwa ba ka nang yemi ka jingsha thombor ki pat ba nong shong shnong ki badon haki khaput jong ka jala meghalaya bat asam Jangan nepo stony ni yo pane kendo USP nepo nakaliang ngejungi VP Rambra Jerngam Constituency yang kejengli juruk kejungi ya ki atli di BOP Border Police Outpost repo Langpi pada po Ungwali nakaliang ngejungi ke Banungtong nah bayade bat Ungwali ke Ungwali Border Outpost kajili cungturip jungi kalong ba nakaliang jong ka department haduk mentah kita perlong tem sa kumbah terus nam ka school kepada jong ka umwali Presbyterian LP school hak ani ke jingli jurip jungi ngilap ba ka jaka ka ba lapan kendri ana ya ki na school kade hak jing dorbar jong sno katkum ke jinglong jingman hak jingpek ke jungi kamla banlong ban pensyong di kena school habakum betu ka yeng ka ba sngam ka ba dum bat ka ba kum ki kena red ke ba nang yo ya ke jingpa jingkya kin yo ban syong habakum betu ka caka ke jingkerpat ke jungi kalong ba nadu kini snam lalino ila wan ban kendu bat SP ha ba yadi bat kani ke benta endre ke balongo kalong haduk benta kani ke kam kadang sakut aju keladon kapur ke nakaliang empiru ila lej ban jurep nakaliang MP ila shimkhe kene ke benta ku benta ngimtip balai nakaliang jong sorka kam shimkhe ya kene ke benta ngira hadir ke jing lej jurep ke jongi ni kerpat ya ke sorka dapun no kade ban leklo ya kene kam ya kaban ai biang ya ketua school kini kena patkin sena penbiang no ya kaca kasa na kabenta ini ki pulit jongi ki badan hampe ko ungli BOP kumar kumba kalong ni ba kajing don kam bakin don pipo sampo kumar kanlong na kabenta kajing singan jongi parado parasnam ni jongi patkum juru ha kajing jinglap kajongi kalong ba kajing don jongi terus duna balan ladon kam ba nang penpan su nomor minang banong hakano kapur kami katai bat lada kalong gumba kalong mentah kindon tang gumba sau sangut lagani ga BOP kalong ga ke bomla ban long bat ke bomla ban dia nakapur sakapur le CMD tang mangi kibabun ki seng kibabun ki shnong jong kate kadong kathain lawakut wanam ikun ki benta ha bayade bat ka jinglong jingman jong ka rukom trikam haki caka kapur
De ngiyo ba kini ki bentak jong ka sarkar banle ka badon kam. De ban klan tang ya ki fus ki jakasar. Andre ka don kam ban klan ha ki jaka kaput ro. Nomor kami khala jongi ka don ki jaka kaput ki ba don jing sengan hidup entala tangi pai ha bro kile. Inde ban sushim sting ya kini kapkan kum kinong sunong jong gadong kathai se hadu munta kimdan ya ka jing sengan ka bapaka namar na kapor sa kapor ngi ya ka jing persang ban thombor ban wan ban tur da kabor jeng kibreu kiba naka jela asam dengi sngau ya ka ban kerpat bat ban dawaru naka surka bakadei ban sim kerki ya gilat bat kade ban penstet ya ka rukom ai ya ka bor ka baklan ha ka bede bat kini ki opus de ka ha po lang pi ru ni syam ba ka opus ni ha ji dan mentai ka building ka barang sedang ban upgrade na ka por ni ngampadan ya ka bor ya ka building ka balati kena lani ka building ka ba habdur bande kata ka bordar opus ka bati kena bat habangi pai sya ka jingdon jongki fus ki jongi ru ki dangduna palan bat habang ya keren bat ki in charge bape tu ka BOP hapo langpi ru ki soto ba ki don sibun ki ba ka pensem sitom yaki kum kinong tre ban pej ya kani ka kam tam ba kade ka jaka ka belong sensitif ba adu kata de halor kini ki bentang ida kerpajur ya ka sorka ba kamde ban simsting namar ba ngimkwa syu nagaleng jungi bangindang yoi ya ki mensim ki bakodor ya ki parado prosnam jungi bakin chat thombor na gawai kapor bat ba kindu ki mensim ki bakodor namar ngimla ban tip ngimla ban pentikna ya ka jinglong jingman ka badon ki jaka kaput jong jelami khlea bat asam hadu mentah